Pero itrai kajing ai kubli it ya pi wei baroh ki basha skor ba ki basnat e tin ka jong play haga ne ka step haga kertang ba kyang tam utrai Jesu Kristus unong pen im jongi kabenta nak tin ka jong play ka bangan kran haga ne ka por dan kam ba unu un phla shaphang briew na ba uhi u ithuh bat utep e baroh haga linnong ka ba ar jong ka gospel u Yohanes ka Bible kali ithuh baladan ka wi gajing khawai shongkurim hakana hagane gajing khawai shongkurim hakana u Jesu lambat ki sanran jong u kilai dan hakata ka jaka bar hagane gajing khawai ladan kata ka jingja hagaba kawan kalalut no bat ban pelim kot e gajing ithuh anda haba kawan kalalut u Jesu lale ki kamba ban pen kalawan ye ko but ya kani ka kamba ka ba Jesu lale hagani ka por la tip kum kata ka kamba banim kong na ki kamba ka ba ulale hagani ka por ngan pule na ka linong ka ba ar ka khot ka ba ar pulai ka tin ka jong ublei but ka ba ar pu saw ka ong kum ni te kat ba udang dan ha Jerusalem hagata ka jing khawai nyam ka jing lat shibun ki langet haga gerteng jong u anda ki layu i ya ki dak phla jong u ya ki ba ulale Andre Jesu shim la shania ya la de haki na ba uhi u ithuh ya ki baroh tani ka dukhot ka bangarang shu pule menta ka pen kan mawingi ba bun sin ka jinglong jongi ki briew habangi shakriya ublei ni shakri namar bangi mat jing pen khia ni shakri ya ublei ni let shiki ji seng namar bangi mat ki jing kurkhu ni mat kita ki jing mentoy ki ba shibun hakado haba ni kran shaphang gi jing penkhia lani gi jing kurkhu gi jing mentoi hakado kinya baroh kilong tang shipor kila ban kala tang hapo ka shibnai ka jing khia kala ban kala ti hakado khat ka ba ar pusau ka bangila dap ban pule hangne ka Bible ka yathu ba Jesu shim la shanya yala de haki namar balle bu Jesu shim la shanya Bible ke itu unne ba kine gi briew ki langet ya ka kerteng jong una ba ki lai i ya ki dakla jong u ki ba ulale te u Jesu shim la shanya ya la de haki na mar ba u tep u ithuh ya ki baroh ulong ublei u tep ya ka donut u tep ya ka jingmut te ka e ka penlong u Jesu ba unom shanya ya la de haki na mar ba u tep ba kine ki briew ki nget ya u na mar ba ki baki i ka kamba kim padan kata ka jingya dei ba em bat ublei kinget ya utang na mar ki kamba baki i omdan ai hakado no jongki bakinda mat shisha bakinda ithuh shisha ba u Jesu ulong long penem ba uni ubangi nget menta omdei tang ba ule ki kamba andre upun em ya ka do no jungi upun em ka mansim jungi kimpat shaphang kata te nakata ka daw ha ne ka khot ni i ba u Jesu ka Bible ke ithuh ba Jesu shim la shanya ela de haki na ba uhi u ithuh bat utep uhi u ithuh ya ki baroh u ithuh na mar bale i ka donut bat ya ka jingmut jungki ba kimpat dan ya kata ka jingya dei lane kata ka jing small thu jungki ban ithuh bha ba u Jesu ulong haki kinget ya utang na mar ba ki i ka kamba kalun de khot ka ba arusan ka tin ka jong blei ka ongkum ni but dadan kamba unu ru un phla shaphang briew na ba uhi ulatip ka ka baladan ha briew kalong ka ju ya nga ba ya phi hato phinget ya tang namar phimat khijing penkhia ni kino ki jing yasham hakado phimat kinu ki jing kurkhu u Jesu ukwa bakata ka jinget jungi kandei banmi na ka do no jungi omdei tang na mar bungi i de ki khmat jungi nget no yu nin ithuh ba mau umdei tang ba ule ki kamba ndei udei ublei ubapen emingi udei ublei basu spa yengi na ka pop shisien bangi ithuh yo ublei hakata ka rukam compare ki jing kila banwan compare ka no ka jing shitom kala banwan hakado lane hakamensim ndei nin ong ba uni ulong ublei jungi compare ha kanu ka jing ye syam ha ka do ne ka mensim kala ban long imat ye ki jing penkhia imat ki jing kurkhu lane ni mat ki jing andre nin nom phai din kata ka ba ublei kwa Jesu kwa engi kata ka jing
nginom la ban phaidin nginom phaidin amar balengi ithuh ba uni udei ubapen em ya kamen siam jongi uni ulong ta ublei ubala ban sius pa engi te kampela ta ka wan ka nu ka jing e nginom phaidin ba nginom sange ban nge thau tina ka ta ka dawn chupule hagan ni step ina kisam ka ba sis pa lai ko khandai ka tin ke jong ublei ka ongkum ni ka de khot ka ba ning kong hadu ka ba sau ka ong atrai me la yet bat me la ithuh yanga metep ya ka ba shong jonga ba ya ka ba yeng jonga me sngo thu ya ka jingmut jonga na jingai me yet banya ya ka lenti jonga ba ya ka jaka thia jonga ba mi ithuh ya ki lenti jonga baroh na ba omdan ka khtin hau thliet jonga hre hakmi ko trai metep ya ka baroh phar uni ulong ublei bagi shakri utep ber ithuh ya ka do no jungi langi dan ne am kata ka jinga dei ba em ba ublei la dangi langi dan ne am kata ka do no ka bangi da ithuh ya u kum unong pen em om bangi shunget ya ublei tang uta ubashu ba ai ni ki jing ko khu om bangi shunget ya ujisu namar ba upen khia ule ki kamba ndrei ublei ukwa engi bangi ithuh u kum unong pen em kum unong suspau ithuh umdan kam banda batai ka tin ke jong ublei bangi la pule mene na ka gospel yo honest ujisu ithuh ya ka do ando chungki om dadan kam ban phla ya unu no briew ba ulong uba bhana mar ublei u ithuh ya ka do ando chung tika ne ka long ka tin ka jong ublei nget baroh ki ba shash kore ka ki ma ching kur khu to ai bangin nget u jisu na do ka do ando chungi blen kur khu ep we amen